Kajing kublai ye pi baro so sisin pat haka keteng jong jisu nong penim. Ngine peteng ya kani kajing hikai usamla bat karaikut bashimet kabenta kabalai. Mentapat ngin pej bat puli ya karaikut bashimet jong kasamla miri. Sengap kapenkut yau Angel Gabriel hau Lukas kalenong kabaningkong pej ketugat kot kabalai pupra kaong hakmi ka syakri jong utrai. Tu kan long hanga kat bakum kektien jong me. Ngangen kamiri kalong ka challenge ka bakraw yu pi ki samla ladapin puli au Lukas kalnong ka baningkong barok kawai ka balong ka jingi tulpa sapang ka jingka yau Jesus Christ. Ka Christmas baningkong kamdei ka jingdia kendit ni baklempoi perkhat ni ka basyudiaran khat penban ka dei ka jing tmu blei ya ka balatho da upol hakinong Galatia kalnong ka basaw ka dekot ka basaw wang abalajia ka ya babiang jong ublei ulapa ilokun yau balakhan nakabriu ngisiam basyua ba ublei un pano ilokun saka partei u la dap ben kre lupa ya ka ni ka samla ban long ka atiar jong u ban pendep ya ka jing tmu jong u baro kabaningkong nakani ka lenong ka baningkong u Lukas ngisiam ya ka jing siam sngo bha ka jingle sibun lani ka jingle bha lani ka ta ka jingle lani ka jing sngo bha ka ba ka wei ka tien phareng ka ong ka favor jong ublei ka siam ya ka ni ka jing siam sngo bha na ublei kamiri kala yo ka jing siam sngo bha na ublei ngipe kala ka jing ka babej ba sngo ret ringkat bat ka jing mut ni jing tmu jong ka donot bakhoi ka barabor ka jinglong ka bakhoi bat ka yo ya ka ta ka jing menjur ni ka bakiong ka approval na ublei nganget baswa ba ublei un ai ka jing menjur un da pen sisa shwa lane pen sobut shwa yangi hakatugot khot ka balai pho u angelu ong ya ka wat siap tiang meri phalasiam mi ka jingle asbun phalasiam mi ka jing ia jung ublei phalasiam mi ka jingle phalasiam mi ka favor jung ublei ko kisamla hatu utrai usiam tngo bamu ya ka jing im jong pi kani ka por ba menta bon ba kisamla kan thai ba chenrang kiale tenge banyo ya kata ka ba ki kwa Oi ki minot ban pois ki kerdan ki basalor banlong ki doctors ki engineers ki IAS officers ki lawyers bat kumta ter dan ki babe banyo ya ka bapauk banlong bapauk khmat banyo ka nam banyo ka buram brio la kumba kinyo ban phong ya ka ta ka pansnget Miss World ni handsome person haka perthei ka terwa kumba terwa usaitan yu Jesus Christ sien shibon ki sngow bat ki yo sngow ka sur jung u ka perthei ka terwa shibon banyo ka nam Miss India Miss Shillong Miss North East Miss Jantia Miss Ribhai bat kumta ter dan ki batrei shitam kata ban ruspa banlong ki bahe saipan ban kelalong millionaire ban kelalong billionaire ban kelalong kita ki politician ki bakraw ban long ki governors ban long ki chief ministers bat kumta ter hendrai ngi pech angni kameri kalabe thong tang ya kawai ka gol kawai ka thong bat kata kalong ban siam ka jing snubha lani ka jing les bun na ublai ka jingim jong ka ni kameri bala persyang ban le tang ki ki ba hok bat ki badai ka jingim baju penmelin ban le yala ka kamram ka badon akor ka badon buram ni ka jingim badai ya ka akor ka buram ka kumbala hikai ya ka jing hikai sepang ka akor long briu man briu ka Christian ethics kadon ya kata ka buram ka akor
ka jinglong ka buram ka akor jong ka long briu man briu. Ka don ya kata ka bakiong ka ethical life. Ka don ya ka jinglong men sim ba itanat. Ka jing temu ba tenrai ka ni ka sama ka long ban pen sngau bayo blai. Lapan ki ya ka naga benta ba syapo jong ka. Kalong ka jing sliang ka ba na syapo jong ka. Kabalong ka mon jong ka hi. Ka mon hi daladi. Banong sim yang atnai ublay. Day kani kabala pensngau ba ya ublay. Kalayo ya kajing lek sebun. Kalayo ya kajing sim sngau ba ha utrai. Kasamla kabahap deng khat lai bat khat kendai snem karta. Ka teenage ka kalalong ka atiar bakrau jong ublay. Menta ublay ula sim ya ka namarba kalakwa ban aitino ila ka jong em shaw ublay. Kala ka jeng ka ba ihun jurut. Ublay ulamon ya ka. Ban pendan kam ban sim ya ka namarba kalakloy. Mon snow ba. Ban ya trelang bat ublay. Kabaar ngipet kalong ka samla ka ba bread lut. Ni aitilot ila ka jeng em ha ublay. Ngisyam baka jeng sliang jong ka. Bakan pendap ya ki jeng angnut. Ni ki jeng kwa la jong. Handrai ban pendap ya kaman ka jong ublay. Kikentian u Jesu Kris. Au Matius san kat khat ka ban riu wang suk kita ki batngan bat ki basliang ya ka hok ka bamot ya ublay. Wang na baan pendap ya ki. Ublay wang kitab Jeremia arp kundai kat khat ka bakat lai bat pin wat yang bat pin syam yang haba pin wat yang Daka dok nut baro jong pi ko kisamla. Pin syam yang lala pin wat yang daka dok nut baro. Ublay ong kitab Isya sau pusau gedkot kabalai. Ngam te hau tau bersliang. Bat ki wak duit haka kendau kabar kiang wow. Ka kendau kabar kiang kan kelaki wak duit. Ya ki samla ki batngan bat ki basliang ki bawat ya ublay da ka nut baro ko ki samla pidan kami ka jeng sliang pidan kami ya ka jeng sengan ka bahir-hir ya ublay ka jeng tengan bapalat liam hato debet uklam ong ka sam ru fulai khot beningkong ublay melong ublay jenga dang step utangan yo ublay dang step utsliang yo ublay dang step uwat yo ublay hatu nong roi sam uklam ong de sam sapuad khot kabeningkong kumba ubtang utrang ukairang utrang yakiwa kumta katrang kamensim jenga yemi ablay ngisno tu ikakentien tangan bat sliang haba umyo ti umlong syu. Kata kamut yaki fi ki samla haka jinga day bat ublay. Ublay ukloy ban pendap daki waduit ki haki risiap. Kalong kepala pada ublay. Ublay don yaka manjong pi. Haba angel utray Gabriel. Ay yaka tuka kubor hau Lukas kulnang kabeningkong. Haka tukut khot kabalai pupra ka Mary. Kong hakmi ke syakri jong utrai. Tukan long hangakat bakum ke ketin jong me. Kani kalong ka jubab ka ba hangtu baka ay. Kalalong ka ba sikentin ya ka sur ublay. Kalap diang ya ka ketin ublay. Daga jengat ka ba semur. Tukan long hanga kaong. Kat bakum ke ketin jong me. Ublay uwat ikisamla kentai bat cenderang baun yo ban pendap ya laga ketin hatu uklam ong hau Jeremia sama kalong beningkong dekat kebakat ar wang na banga up ya laga ketin nga up ya laga ketin ban pendap ya ka ublay u up menta ban wat ya kibriu bakin lang ki atiar jengu baun yo ban ya menjur lang bat kektien jong ban pendap ya kata ban pendap ya ke mission jong utrai Jesu Kris. Gabriel
Uang ya kani kesamla. Palayo ikajing ay bakraw. Ublay, utray, udan lambat pa. Lakar kuya pa, hapdan gigantay. Pati kabalakar ku. Haki-weki translation ngan ong kumbakalang. Ya kamiri, you who are highly favored. You have found favor with God. God has shown you His grace. Ublay, ulaihun jerot yapa. Ti hakmi pan sapun kun. Halakak po, bat pan kayo kun, bat pan khot yaka, kakerteng jongu u Jisu. Umen sim bakut yunwan napa. Bat kabor bahakli tam kan ka halor jang pa. Namar kata ya itai bakut ya iba ankat ukon ublay. Ka teenage Mary, ka don shibon ya kijing keli bat kijing artetin. Bat kamla ban snow tulot ya baro kajing tumu ublay ya ka. Panban kala shubret lot. Penban kala ai tilot shitli yala de haublay. Bat ban le ya kata kaba ukwa. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Kajing kat kalong bakraw bat kabadon buram. Handrai kadanru hakajing ma. Hakajing yai lenti jongka. Handrai kala kendo namar kala kloy. Bansya ya kita kijing kibakakan ya kendu. Koki samla banlong ke kemi unong penim. Kalong sisa-sisa ke kabu. Handrai kahapan sriu ya kador. Dakabor briu kan omla dalelei. Handrai kadon kampalat ya kajing ai nega grace kajong ublay. Koki samla ban bot yaw nong panim pihak ban siu ya kador. Ujisu hatu uklamang aga gospel Matias kan rir kot ba arsaw. Lada uno lane kano uman ban wana dien jonga ai ba unlen yalade. Onra yala kading pna bat unwan bot yanga kading pna kading kadak jonga jeng lek rany bat kajing syak shitam. Haba pipule ya ka Bible ngisyam bala ay haka bat kala priang ya kata da ka baka kala long ka syakri ne ka atyar ublay bat msumdan kano kajing bam ko ngo ne ban yele persya hakijing mut jongka ban sait la ya kajing pania ublay kala ay tilot lane sarandar lot jalade hakikti ublay kalalong kajingkop kabakraw ya pi koki samla kan thai bat chenrang kajing keli kalong hatu pilapun kongo lut mo yalade hau try hatu pi juduai bat ong shimlut yang atrai hatu pi kloy ban priang ya kata kaba ukwa ya pi ni pilong tang kinong sngow man lakat sngi ya ka suru blay da ka syukur no ya ladi klam penterikam klim kongo ya ka jingkot ka jungu blay kabalay kalong ka samla bakloy ban syak kijing lek rany naga benta ka buramu blay kamiri kabarang sati kabalong ru ka samla balay tektien lese usamla balaya tektien jongka ula ban pelaj no yaka jarjar. Lani ula ban penklamran yaka hakmat kibriu. Lani kala ban syak keno kum ke kentai barunar. Handrai kamiri ke samla kalalong ke bakloy ban syak ya kita ki baro kibala ban wanja. Kalong ke baskem teriang halaka jinget haublay ubala khot yaka kum ka syakri lani ka atyar u Joseph kumubriu ula perkhat ban pelaj no yaka hanai ublay basat ublay badan bor ula panyat ya hakarup kamba pela abang ipuli ka Bible daga batikna kibriu hakatu kapor kila ban tip ya kamiri bakala pun kon batkin den raya thuk khana nilorni shapang jongka
Kani ka samla kan thai bapli. Kahapan siem ya kani ka jing le ran. Haka jing im jong ka. Da ka bala kloy. Ban len no yalade. Ban len yakamon. Ban le yakamon ka jung ublay. O ki samla. Hatu fi kloy mo ban sya le ran. Haba ublay ukhot yepi. Lani ba ukwa ban penlong yepi ki atiar. Ni ki instruments jong u. Pikloi mo ban len yelade. Ban bot yau Jesus Christ. Komu samla Daniel. Ula len yelade. Ban bot yau blay. Ban sakhi yau blay. Hakatoko ri. Hakatoko por. Pikloi mo ban sut yakalenti ka bakim. Ban yat yakalenti ka bakim man kasngi. Kabalam siya kabanim. Ang Jesus Christ. Bon ba kisamla kidan ha ka khardap ka bakloy. Ha ka khardap ka bakloy. Yale kat baman yarkhe kat baman. Yale kat baman bat yawat. Yale kidong ki agenda. Handai kalenti ka bakim. Habwat bet yakaman ublay. Hakikam ki apostol, upol bat Barnabas ki Aimen Sim, ya ki banget kabalang Listra, kabalang Iconium, kabalang Antioch. Baka day yang ki riunget, ban sut caka himau blay, lingba shibon ki jingjendar. Hakaway ka translation loong. We have to go through many hardships to enter the kingdom of God. Many hardships to enter the kingdom of God. Upol buong sikinong Philippi na bahapila ay nakabantao kres omtang bansyungat. Bansyuduay Jisu. Handray bansya shitam ru nakabanta jong u. Bon kiri ka partay. Kibri ki sya shitam ki sya torture. Namar u Jisu Christ. O kalasya shitam ru hakamet jongka. Kajing shitam kabajur hakamet jongka ngipule. Krem artatien kalasya keren ben ni insult. Kalasya penmong. Kalasya keren bomday hakibriw. Kahapan late linti siya Bethlehem. Bakumta an pendap ya kajing tulapa. Jong kajing tabakot. Kajing sitam bakraw, kum ka kentay ba armet, banlet na yay linti, lingba ka risiap. Habet lehem, kalayat lingba, kijing kibabon, banay kayo kulong Jisu, jingay, nakajing suk kaying lajong. Bon ba kikirtan ki siyang suk hasayan. Sulat jing sang tang sniu blay. Kumno pat baro sitiaw ka jing em jong pi. Pibot yaw tay tanga ka sniu blay. Kumno baro sitiaw baro sibnay baro sisnem. Hatung im ka jing im ban sakhi yaw blay. Haki jing tray jong pi. Haki college jong pi. Haki university ki jong pi. Haki em lang ka salang. Haki parabriw. Hatu pi panimo yaw Jesus Christ. Pikit mo ka jing laran. Pikloy mo banduay. Banyalap yu ki briyawa hospital. Pikloy banyalap banyangak mar ki paralok. Ni pilang ki bakaw pot. Balay bakaw pot. Himpat priang watang yu mensimbok hu jung ublay. Ubalong ka bor. Bat kata kajing patay dynamite ka bakraw. Ujisu ba pun baptis daw mensimbok hu. Kamut banginong kibri ki baslur. Banra ya ka gospel ublay. Kamday kata katikat bangin let siya beneng. Oh kalaray kot halade. Ba ublay un pendap ya kajing temu jung ubaro. Compare ayu kibriu kinong. Kalalong sisa kaatyar. Ni ka singyar. Jong ka jingkirku. Yaki benriyo haka persay. Haka bakalakha. Yaw nong panem jong yaw Jesus Christ. Uba panem yaka persay. Kalalong kaatyar. Ublay umuan yaka uwi yaka. Namar uihon jirot yaka jing im jong ka. Ka jing im bariu blay. Usamla Joseph laong baulayat
sibun kijing tunjuk bat jing laran. Da ka ba siap ting yo blay ya ketu kapor. Kadu blay. Ula ihon yo ni usamla. Ula bur ulara ya kala ka jong buram da ka ba urayu shalar du. Ha ka kerdan Prime Minister. Ka kitab Genesis upharu laong tu Joseph. Bau de ublei ubala peni hame yakane baro omdan shu uba syampang uba start komame ko Joseph hakmi ngala bu yame ko Joseph halor kari Egypt baro kuwei ka kerdan Prime Minister yau samla uba syapting yau ublei Hakri Egypt barok kuwei. Day usamla Joseph ubala ra ya keburam ublay. Hak kitab Psalm nyo fusan laong kajing penkentiu kawan bet direct na ublay. Ya kibanget kajing penkiu lani ke promotion kawan barabar na ublay om na ubreu. Kipat benriu. Kari Babylon, rengkat bau Nebukadnezar im, kila sakiteng keren, yau blay baim, rengkat baki kamba jengu, lembaki samla Juda, Daniel, Shadrach, Meshach, baru Abednego. Hagi jeng persang jeng kibaro, ban im yaka jeng im kabokoj, blay ru uwan ban yarap yaki, bat ay, kajing ay, ya hadu bakin the job. Ublay udah tengkai ya ka jing start ba ka jing syampang. Jing start bat jing syampang. Utengkai ano. Utengkai ya kini ki samla. Kiba kloy ban im ka jing im ka bakhoy. Haka kita ba ar ki chronicle. Kala nang ka bakhandai ar fu ar ba hadu lai fulai. Ngisyam ya ka jing start. Kaba kerpang. Kaba nela. Ba ublay ay. Ya usamla Solomon. Paro kisim ka pertay kiwat ya ka kemat uneu samla banyo asngau ya ka jing stat bau blay ula ai haka donot jongu ola pendan buram hakinong sencar kisim ya ublay ya ka tukapor leng bau Solomon bau don kata ka donot bastat ka donot basyampang ka donot basngau jong ublay ko gisamla ka jingkali kalong ka jing thmu jong phi ya kalade ka em ka jong phi ha ka jing em jong phi ka meri kalalong da sisa ka jing kop bakraw ka challenge ka bakraw balay pim duway bat yai duway yakikentin Henry Martin try wat num sya yanga bangan don yakamon lajong. Lord, let me have no will of my own. Lord, let me have no will of my own. Kalong kai ka bapala ban pendap yakaman utray. Ka jing duway utray ka bau Jisu hikay yangi. Ngi juduway long kamon jong me hakan daw kumba habneng long kamon jong me hakan jing em jonga kum ko samla kum samla pihapan duway man naga kelemat long kamon jong me ujisu ay genuksa ka bajana itam wan ban le ya kamon ukpa compare kibriu ki ong kumno ukit ki jing la ran ukit ki pop jongi ukit lot ki jing pang justam baroy ban le ya kamon ublay ngidan kaktin ublay kabalong kamon ka jong ublay kamon jong ublay kalong kabadan kam tama ka jing im jong pi ko kisamla tolong pi kisamla kibayay syam snobha hakmat utray bat ki ay gibari da sisa on penpau hapi ngan penkot da kani kekentin na kitab Proverb kalau nang ba arfu argat khat ka basaw kabaya thu yangi bakan nong bat kajing ngauret bat kajing siap ting yo try tongan sim hakum bakalong da kajing ngauret bat kajing siap ting yo try artli bat kimi lightly na kajing ngauret bat kajing siap ting yo try mi lightly ang ne ka kita Proverb kami ka spa ya fi kami kaburam ya pi bat kami kajing imbom jukot
by humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Ubleun kor kuye pi.